Hey guys, welcome back to my channel. Thanks for having me. Video te mentang an yetu EP santali ki best character skill combination ta ban lehkai custom room. Te shaphang in page yakine ki video nga kerpa pi ba pin like bar subscribe yakine ke channel te klam ra pin slam show tong in page ki video. Te mentang in page ki ta ki character skill ki ba best na ta ka custom room. Te ngayon namar ngayon ba bon naptang jongi ba bom patip ban kumno ban bo karakter skill te mentangan pen EP kum ki karakter ki bangi day ban ra ka ba habang ye lehkai custom te ngin sedang no mentana ka basan te basan lada pimdon alok ne skylar untuk aktif skill pila ban ra da ka A124 but combine sa Kelly Moko but ka Caroline ngangaj ba pila aktif hi ba Moko ka jingtreikam kumno but Kelly kumno ka Moko ka jingtreikam anda pila dev damage kibro te unmi uknam hakle jangki kasuk bhaban bor kibro anda lami knam kumto te but ka Caroline pat na pisai ra shotgun te ka Caroline ka jingtreikam ba ladangi ra shotgun ka pen kham pen stat yangi hado pra% ka tang kham stat ban ye Kelly te lada phi kwa ban stat ka movement hapor bangi ra shotgun pila ban ra da ka Caroline basaw pat pila ban ra da alok Caroline combine ban Jota bat Kelly te kumbangala itu ipi Caroline ka pen stat ya movement yang pia ba phira shotgun badu Jota pat un pendap ya ke bor yang pida pia damage malumala kibreu un pendap hado san 100% ka keyboard yang pi bat lada pia penok kibreu te pin kan un pendap ipi hado life HP ke bor te Kelly filatif hi ka pen stat hado 100% kene ngambo ran naki aktif skill kum alok skylar namar menta bon hi ki bra skylar namar filatif hi ke bor skylar we glue wall sap HP ke bor te khambniah bangin sham ba ra ki karakter ha custom te mentangin point o SHIBUN te balai lada phi kwa shushu ba ka movement jong phi kan state bha te phila ban ra skylar combine bat ka Caroline Joseph bat Kelly namar ka Caroline ka pen state haba ngira ka shotgun bat ka Kelly pat overall baro lada ngira klam ra ru ka state bench ado 100% but yo Joseph pat da pio da yo damage kibreu te un kham state hado 4% ka jing state jong phi te mentangin pena baar baar te phila ban ra skylar combine bat Jota bat Joseph khnang ban pen state phi bat ya Jota pat un abor phi anda phila damage lane nok kibreu te karakter ki active character skill pat phila ban ra kat ka ba phi sngo bit ma phi lada phi lehkai freestyle phila ban ra do skylar lane di phi challenge kumto do alok te phila ban ra do alok ru te mentangin page ya banangkong pat ya nga shaira bhai kine ngala ka custom na kine page ka best bha ka jing sngo jonga te sa comment pat phis ngo kumno pedang gane banangkong ngan bo banangkong da
kibang ajura Skylar Hayato bat ke Caroline. Kini best bahan namar Hayato padunai ke jing damage ke vest jongi bat anda kibreu kila damage jongi kham pendamage ya kibreu pat ukhlanya ban pendamage ya kivest jong kibreu te namar katang best bhai kini ki combination anda ngala ka custom te menta tang kini video te lada pikwa bangan shna ki video kum kini na menta ka rank match ne class squad sa comment KHUBLEI SHIBUN. See you next video.